Kani ka story kasdang, kat ba kani ka briw kadang le make up, ya kani ka kurim jong ni briw, hang ni kalalam, baka ni ka kentay, kalapan ya ka jingiram, uniw kurim jong kapan, habaw liyo i baka don ka eke ka baper, kabagile karen hakata kapor, kum tau layang na kataka jaka syong jong ula kalibar loong yaki, bakile ayu, bat ka eka bakiyo ban ya karen hakata kapor, kani kanong le make up pan, kalabo ure ya kita kidang, bat kalong yu, don ero emsar, kani ka kurim jong uro, kalaban rap kten hakata kapor, bat kalong yu, don ero em kobein, don ero em, te hadin ang tapan, uniw briw loong ya kani kanong make up, bakan pankan riya ya kita kakti jong ka, te habakal pankan riya ya kita kakti jong ka, ulio iya ya ka ere ka eka paper, hakadur ka takalog jong te kum tau loong ya kita kabriw, ka eka ni, bataya nga, kani kanong make up pan, kalatok bat kalong yu, kamday ka eka ero kato kaday, tang namar baka kti jong nga kalajabo, kalapan mab yu hakata kapor, bat kalong ro, ap kandiat ngan let sim ya katawal, bangan pankot ya kani, tekat baka dang let ban sim ya kata katawal, kaliyato hakata kaway pat kapara nong tray jong ka, bat kalong ya ka, baka takakalain jong i, kadon kam ya ka jeng yarap, namar ba utaw kurim jong ka, ula abuse ya ka, kani ka parlog jong ka ro kalong, haoit ken, ngaro ngayo iya karukom kren jong bat karukom le jong ya karo, ula benci siya ya ka, ngidon kamban yarap ya ka, mentahay kasngi, kad baka na kanong make up karang sim ya kata katawal, kata kaparlog jong kapan, kalafon ya ki pulit hakata kapor, uneulog jong kapan, ula kren balo maham ya ka hakata kapor, balong ya ka, baladakan le ya ka ikay, kaban pan sngosi bat kaban pan le ran yu, unsa pan sitom ya ka kamjor, kani kanong make up, hadin baklawan ban sim ya kata katawal, kalapan mam na utaw briw, bat na katakalog jong bat kalong yaki, bakin sngobahapan map ya ka, bakan omlet show, ya katakajuk ka jing bakla, uniw briw loong pad ya ka, balay papan map na ka, padeban pan map na ngaken, de mangaw balay alam ya kani ka kurim jong bapanyo ban le make up ya ka, kani ka briw ko loong pad yu, sar na marka jing bakla jong ngan ay pi de ka free service, ngan le make up ya kani ka log jong pi, bat ngan simpisa, uniw briw la pai kten ya ka bod loong, sngotanat kataka jing terwa jong pa, tang la dengan pej pat chikini kelok jonga temen ro kala temen hi kadur ro kala sniu te pen kloy ban le make up ya kamenta pen bahabriu ya ka wat pen slam wat kta ya ka por jonga te habakani ka briu kala le make up ya ka klei tho ya ka baka khon jongki ka dan hapo jong kata ka kali te kum ta ka kwa bakan yarap ya kata ka khon jongki hakata ka por uneulog jong ka liyo i bakile kren ulah hala balong yaki phiyo ban bon kten ayu hangto pendep kloy ko to kakam kani kanong tre kalong padyu hoy sar ngalale kat bangala kabor khnang ba on dep kloy kani kakam kani kalog jong kali tho kani kanong tre baw ne ulog jong ka ula kidnap ya kata ka khon jong ka bun lej bo ya ka syaw ta ubos jong ubade unong kayibriw bat kalong ro ya ka balada kam ko ngo ya kata ka jingong jong un pan sitom ya karo unew briw pan namar ba ula digdig kamen sem jong namar ka jingteng kabla don namar ba utip baulo le ya kata kakam ka basniu kum tau la hla ba loong yaki balay pidang ya bon kten ngalong yepi pendap klo ya kato kakam wat ya crunch kenten ro kani kanong trepat kala pai kten bat kala kerpan na bon sngob ha ban ya sya satang khandiat hi namar satang khandiat kala daban le make up ya kata kalog jong hadin nang tapan kad ba kidang aban ban kita kipulit kani kaway pat ka parlog jong ka kalawan ban distract yaki kala terwa da kita kidawai banang pen bahabriu ya kata kalog jong hang ne kila persyang ban ya kren khnang bakan kta ya kata kapor te kane kawe pat kanong tray kalay tho ya kata kapor log jong ka syapang kata ka khon jong ki kabla syak set po jong kata ka kali kumta kala pha ya kani kapor log jong ka bakan let sim ya kata ka khon jong kini kibriu bat bakan yalam ya ka bakan lat nya ka kti jong kini kiriu baman kumta kani kanong tray ro kala kren da ka kten ka basawa jam bat kala kren kumta ro khnang ba uneu log jong kini kibriu unyo sngow ya kita kikten jongka bat kala ong ya kani ka parlog jongka bakan late don kam cha supermarket bakan the jing the te ha bakal mi na kata ka kamra kala kren pasyo yo taw pan uparanong tray jongki bat kala khod yu te hang ne kala tho yo new briu syapang kita ke baro ke balajia kane kanong tray haden bakal mi na kata ka dukan kala late ban chak ya kita kali ke badon ha kata ka parking te ha bakal chak hang ta kamlap satya ya kata kakana te hakabakado don bakpan kalalap ya kata kaway kakali hakabakan ni kakana kalasyong hangta unew nong trepan namar ba uday si parlog bad unew briw
ulalaj ban ya thau yu syapang kita ke barok ki ba kita ki genthei ki lei thau yu ulei thau ro yaki ba kata ka kurim jong u kal de ban ya thau yu ya kita ki jingle jong u baro bat ki ne ki genthei pat ki le de ban koli ki pulis bakin van cha kata ka jaka ban kem ya u hang tau neu briu la kendin ba la teng ha kata ka por kat ba se ka ve pat kaliang kene ka briu kala play ya kata ka jingkhang jong kene ka kali bat kala khot ya kene ka khana kala ong ro ya ka baka kmi jong ka kala lej ban pha khot ya ka khnang bakin lej shakave pat ka jaka kene ka khana kala ong pat ya kene ka briu ha to ka e ka bajya ya me jong ha kene ka briu kala ong pat ya ka om dan ke ro ka bajya i me jong phi ilong ibaslur bat ilong ibastan uneu briu la shong khuslai hang ne de ka jingting bat kat bau ne nong trepan ula ong yu wat khuslai sar chapang kene ke baro ai nga ka pisa ngalati phi kumno ban le bat kumno ban yarap yame kumtahi uro la munjur ya kata baul la say ka pisa na ka pla jong u baul la ayaw ne nong tre la de phai pat shakwe ka liang kene ka briu ka lam ya kene ka khana shakane ka dukan jong ne briu bat hang ne ka lakar pa yu bun yarap ya ka bun bat ya kene ka khana hakane ka dukan jong u khnang bakan lai na kata ka jingma bat ka le thoro yu baki pulit kin sawan bat kumta u de ban bat ya kene ka khana hakane ka dukan jong u uneu try dukan ulas ngau phala kata ka por balokli baka e ka bajya bang haban le kumta kani ka briu ka le tho pad yu bamenta ngamla ban ya tho yepi shapang ke baro ngan sei tho pad yepi kham hadin te hadin kata ka jing yakren jongki kala ong ye kani ka khana bakan syong ha ka dukan jong new briu kat ba makapat kadang lejwat ya ka kemi jongka te ha bakani ka briu ka lami na kani ka dukan kani ka khana kala ong pad ya ka kong sngo bha sumari e mei jonga khanang bakan omja ka e ka bas new ya e mei kani ka briu ro kala kulari kata ka khana bakan le kumta bat kala mi no na kata ka dukan uneu try dukan pat ban pen kemen ya kata ka khana ulong ya ka do you want to try something kata ka khana ro ka ong ha oi te kumta hi uneu try dukan ro ban pen bernya ya kani ka khana ula ya ka bakan persyang ya kita ki jingdang ki baula dei ha kata ka dukan jong u la de phai pat sakaliang jong kini ki arngut uneu briu haden baul ai pisa ya uneu nong trei ulong yu khoble sibon pamelay rap yang hakani kasngi ngamla syu ban siu kaliang yeme te uneu nong trepan ula kamen hakata kapor badulong tangkum tohi ngala kamai ka ne kapisa kumta hi uneu briu ro ula yang nakata ka jaka syong jong u balwa lait sya kata ka jaka make up bar haba ula poy hang ta ula kan het yaki baro arngod ula ong ro yaki stop no yakani ka make up jong phi mentakal dei kapor bangin lait no kane kanong make up kal ong pad yu balai sar phiwan ban penthut kumne barabor hamar bangadang don hapadang ka proses ro satang khandiat ngila ban pendap yakani ka make up balai phiwan penthut si penthut kumne te kumta uro ula halla kala ban yaka badulong balai phan batai start ma pha yaka kam jonga te habawla tan badla penyang yaka takalog jong u ula kren yaka da kakten ka bakhor bad ulong yaka ma pha bat nga ondala poy hayeng ngin sadon ka jing yakren ka bakham banya syapang kanika kam ka e ka baphala le yanga te karo kala phai kten yu bat kalong ngan amlai dan kat ban me shano ro te ulong pat yaka kumno phanot ban jubab yanga kumta lada pham ko ngo yaka jing ong jonga ka khon jong pharo kan om im satya te namar bakala pen e bat kam tre ban ko ngo yaka taka jing ong jong u ulong pat yaka pai phan sababe yaka ni ka jing le jong pha kine ki tra dukan pat ki balayang hang ta bat ki balas ngap yaka taka jing kren jong u kila be yu na kataka dukan jong ki bat kila ong yu sar medai ban mi no na kani ka jaka jongi mentahi uneu no treshen rangpan namar ba ulio pisa na u kum taw le sha yu neu briu badlo ong yu sar dada men mi na kani ka jingkhang ka bana shadin khnang ba men light na ka kti ki pulit te haden nang ta kani ka log jong u kala ong pad yu kan riya ya kitu ki kti jong me ki ba mela bat yanga uneu briu pad habaw lio sngow ya kataka sur kren jong ka log jong u kala per om syuk kumba menchwa te kataka por ula sim ya kataka jingta na ka khmat jong ka bad ula pet ya ka ha kataka por le yo i bakam de syuk ka log jong u ka de da ka we pat ka briu ka bal syong ha kataka jaka ban le men le kum ka log jong u ula kendit ha kataka por bad ka jing syap teng kala ban yu bad tip syuk kum no ban le kane ka kam kala jia namara ka to ka por kat baudang ya kren bad baudang ai pisa ya to nong treshen rang ha ka to ka por kili exchange ya ka jaka syong jong ki balawan da kani ka pulit ha ka jaka jong ka log jong u te ha kataka jo ka por arngut ki pulit sen rang kilawan bat kila kem ya uneu briu ha kataka por pat
ula persyang ban ya saida ya ladi badulong yaki ba mga bat kalog jonga ni imsuk imsan ni ye ig bha ive ya ive henry tau pulil ang padiu memdan hoksho ban kren menta te kata kajo kapor kane katrai dukan ro kal khod yaw tau nong tration rang jongka ubakarteng utomi te habau lawan hajan kal ong yu mentai kasngi ngalabe kam yame ngam sya syu yame ba mentre hakani kadukan jonga melade yangi baro melaset kala yangi hang ni baro kal ong ro yu mede ubriu bam dan jing isenai hakajaka ka bamen yarap yakato ka briu bapli kabadan kam ya ka jing yarap kabala sya le ben haw ni ulok jongka ubala le ben shisha yaka henry hakajaka kata melaset kala penban yaka bad yangi ro baro naka ekadaw ba melale yakani ula jubab yaka badlong uni ubriu la ayanga ars pa dollar kum kata kapisa ngam padyo kamay man lakas ngiro te balay ngam yarab yu hakani kapor te kani katray dukan ro kalaong ya kita kipulit kem lang ya uniro unong thok bad nong syukor ubam dan jing isne ya kiway haba kini kipulit kala kem lang ya uro ula persyang ban ya saida ya ladi ula kerpat ya ki bakin pelat no yu henry kalat kam don show yu bo unlait na kakti jong kipulit te hade nang ta kini kisik misikon kila yo biang ban ya kenduk sa sisen pan kila lait na kakti jong tau riu baman ubakwa ban penjot ya ki bar ba pendon kam ya ki tang na kabenta ka jing mentoy jong henry ubala penchitam ya ki man lakas ngi te da ka jing bha ba da ka jing yarap jong kini kitrai dukan kila yo ban pelait im ya ka khon jong kini kabriu bakan lait na kakti jong kita kirunar tangkom tahay parlok kani ka story ka balangkot kalakut no hangni tela pis ngo tanat ikani ka story sngo bahalai ikani ka video pat sa subscribe ro ikani ka channel sa comment ro a comment section kumno pis ngo tanat ni em ki story ke ba kumne ke ba ai man sem bat ke ba ai jing sneng yangi bangin long ki briu ke ba bha nakaway ka sngi siya kaway pat tangkom tahay parlok kublay sibon ngini kendo pat hakanek story kublay sibon